Ka High Court of Meghalaya ha ka singi ba ar ka lapandam ya ka notification balapan mi da ka Garo Hills Autonomous District Council ya ka balapan mi ha ka khatnyo trik urampang ar haja apunrio lingbao Chief Executive Member ka Council. Katkum kani ka notification kadawa babaro ki kertong bomut ya kun ya ka election MBC ha GHADC kin haban suolang ya ka subnot scheduled tribe ha ka por baki tep kerteng manya kun ya ka election. Habashim bishari ka jimudoi u inamul haq ka single bench jong u justice HS thank you kalapendam ya ka hukum ka GHADC namar kalong palat ya ka board baka ikhtiar belapan kup haka. Haga jimudoi nakaliang unong mudoi ulakado ba ka EC jong ka GHADC kamdan board ban khang ya ka jing shimbenta jong kinong shong shnong bamde riu lum tang na ka notification bapan mi na ka executive committee namar ka ne ka penkhen ya ka Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Councils rules kakandai spa sanpuway ya ka balathaw katkum ka 6 schedule hapo ka paragraph R Henrio. Nakalyang unong mudui lingba umuktia jong u ke pon lakado bakat kendon banyo long nong tap vote but nong yakun election MDC lakado shai haga rule spa pun pra but ka rule pra jong ka AD rule kakandai spa sanpuway haga ba lakado ba ki bomde riulum ne non tribal kila ban shimenta haka election lada ki de ki nong shom shnong bapura lane ki permanent resident hapo ki jidli sanshar kata ka EDC ulo ongru ba kanugo no gajipin kala de ban ya thik kat kum ka ED rule nyopu ar ulo ong ba kat kum ka kendon ka EC kala ban pen kala da ka ba ka wanra da ka amendment ha ka rule ba de ban da manjur da ka ying dorbar jong ka GHADC bat banyo muhor na ulat kan jela bat uong ba ka notification na ka notification balawan ra kalaya lat na kani shushu ulakdo ba nadu ba sedang ka GHADC hadu mentaru ki bamde rilum ki jushi menta ha ka election MDC bat yakun election ru bat kilasha aji ru kum ki dukhat ka GHADC ulo ong ru ba kane ka jipun kala ka GHADC kambut kat kum ki kendon jong ka an nakata kadaw kani ka jipun bana kamlong shong an satya nakaliang unong sha mudui kata ka GHADC lamik khmat do SD hak ba ulo ong ba ka jingwan ra ka GHADC ya kani ka jipun kala kade namar ka jing dawa ka kam namar ka demographic de ka jing jile ki bomde riulum kalakta ka hok ki riulum ulakadawru ba ka Assam and Meghalaya Autonomous Districts Constitution of District Councils rules ka khandai spa sanpuway ka kadawshai ba ka bor banpen kala ne wan ra ki rule ki an la benchet ha ka Autonomous District ulo ong maka rule lai pho ka pen ko board ek executive committee ban wan ra jingkala ha ki an na da day ba ka jingkala kamde ha ka por badon ka jingshong dorbar ha ka ying dorbar jong ka district council shushu le thu ba nakalyang ka council ka lapha ya ka jintarwa ban pen kala sha ka district council affairs ban yo ya ka jingmanjur ban pen bana ha ka gazette notification nakalyang ka sarkar jilla limba mukhtia jong ka ubaderu advocate general jong ka jilla u e kumar ban lasan rob lang da ka S lalu ulo ong ba nakalyang ka GHADC kamshim na bot thik iki kendon jong ka an ha bawan ra ya ka ni ka jimpen kala wat la le si ka jing thmu ka de ka babha e ru ulo ka do ba kinu ki rule ni regulation bawan ra da ka district council de banlong kat kum ka rule al khandai RB kabala ai board limba ka 6 schedule ulo ong ru ba ka board ban thau an la ka do shai ha ka rule nyu pu ar ba ki an ba thaw ha po ka paragraph R nyo ha ka ba yede ba ki kendon ba ka do ba ka paragraph R Henrio 6 schedule ulo ong ba kat kum gini kendon ka jingkala ba wanra na ka executive committee de ban wanra ha ka yeng ka district council na ka benta ban manjur shushu ulo ong ba ka rule nyo pu R ka do ba ki rules bala manjur da ka yeng dor ba ka district council de ban pha sha ka district council affairs department but baki rule de banyo jingmunjo naulat shuwa bakan trekam ulo ong bakani ka jingkala ka bawanda manta kam yat kat kumi kendon bade banya balakdo ha ka 6 schedule bat ka ED rule ka khandai spa san phawai nakata ka daw bakani ka jingpan kala manta kam de ka basong an ulo ong nakalyang u justice HS thank you ulo ong baka EC
kala terwa ya ka jingpen kala haki rule banyo shimenta haki election ban pen kala kat basungobit ulo ong ba nakataka daw kan ga jingpen kala menta kampat yo jimunjo nak ying dor ba jong ka district council claim yo jimunjo no lat nakataka daw las pensange ne set aside ya ka jingpen tray ya ka notification nakani ga jingpen kesan ka high court ya ka jimundu ina mulhak ki bomdei riulum kila punya shimenta lat do ha ka election MDC ha GHADC ha ka balayo i ka nihi kalawan ra ka jinga ki ka bajur ha Garo Hills ka bala penlong wat bandu ar ki mensim brio na ka jinga ki batru ya ka bala penlong ya ka bor Sunshar district ban penjari da ka korpiu ha West Garo Hills bat ban khangru ya ka jingtrekam ki bor internet ha ka district barok